Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam bahakmat jong United Democratic Party na Ribhoy District kibakintop ya uba Donbok Khmdej but working president uba Don Kupar Sumer kila pensyai bakajing pet sengno jong kikato kat ni kinongilam bat kidikot na kanongpo constituency kam don jingkta satya ya United Democratic Party. Hagajing ya keren bat kilat pathai khubor uba Donbok Khmdej bat uba Don Kupar Sumer kila kam bagajing mino jong kikato kat ningut kinongilam kam don satya kano kono gajing kta ya ka UDP Haribhoy Henry kandang pri penban ya ka jingkhang na ka benta ki waipat ki badan ka mensim ban penyaso sya ka party bat ban trei amtang ha ka por election Henry ban trei ru na ka benta ka jaj benreu resign jong ki nengaram jong UDP kumakapau kalong kirang laingon wede ba sumar suar wede presiden jong ka youth wing jong ka Ribhoy District UDP nanta dan soba Lawrence Mongrom de jerstwi jong ka district UDP bat kumjuro bat iba Renal Harkoni ulung vice president jong ka UDP Ribhoy District di kita dia segwi gwego kibaya bandra blang hang tu ya kebagi melak dan pentikna akan okom kidai mano nama hadu kan kolong ke ba shisha ni ke bom shisha kidai ke bom genuine ni ke bom dei ya kita ngin patla orang ir kan kan wei koma kapau harga pasyai ke bangi lak nong kita layut kita tigila rizai kamdei ke bagi le narut nakir ni ke mapau lawan submit lagi jong garis connection ke jong ki haka keti jong kom presiden jong ka district UDP jong Ribhoy District kalau dia ni kata menem sistem di kajing ni jong ki kajulong hi mo kum ki parlok ki balai trailer ki balai dan lang rekat pat ka parti kum ki paranong trei jong parti idan ke ya kajing snow probably muda parlok muda kajing snow de namar ngia buram ngia teli ngia long kawe ngia trei ya kawe ka kata ka common cost jong ka riba ka check jong kum ki bri ki baterai ha ka parti bar ka propose jong kata ka jing motif jong ka kalong ban ai ki sekri ban trei na kam tak jimbit jimbiang jong ka tong ka thain ka riba ka check jong kham tam e na kam tak ka tong Ribhoy kum ba ka pau huntu kum ki kit kam jong trei jong parti pi ka Ribhoy District tenrei ha ga ju por ka por pa ro ngim la pat banong ta kum wei pat phi ki dan la ka jing sno ki dan la ka jong ka jing la ka jing su thu jong ki bat kat kum ki siam ki jing lak jong ki pen pau ya kata mo phi mene phi ya ka statement ki jong ki ti ngim la he ken ban pen bor ya no ino bat ngim la ro ban khang ya no ino kita la ki jong kum lai lui ki jong ki ngi burom ya kata ki jing steo ki jong ki mo kat kum ki jing subit ki jong ki phi ka jing kta e ka parti di nomor bak election or hajar lain kalau dan hajan kata kalau kau berkham yang baru hi jadi bat ka negadong ka thang Ribhoy district jing haneru sisen perkham haba kami kumto kibri gila man simba gandon ke cikta dan rengimla pat banong haduk ano kan kta kumno kan kta namar kum ka parti pade namar ka jingarung yami kadang pi hangnong no kasi dembat kani kamdei ke jinja ke badang long thamai ke bakhala ke bompat juja hakano kono ka political party lani wat hak jindei bat kani ka dong ka thangi Ribhoy jingi hanne rude di kata ka syong hak jing ye jing ki breu hanrei hak jing suthu jingi pade ka kam dan setia lo kum kata maka khabwe trip jong September kat nai spa sak tak new kade ka jing seng ya kene ka parti UDP mo ti ndai phimla pat ban ong ba ka hak election phimla ban ong kongres rona hau khat kanai spa ka hau ne arajar khat lai yele ek election MLA im chamjau na kana po se na ka parti UDP ndai hau arajar khat sau pan kongres rona kala job kum ka MDC na ka nong po consensi bat kum ju ro iba dan sumeri dan hange hau arajar khat lai yele khalai yele ek MLA i chamjau ndai hau arajar kan sau yele ek na ka tiket UDP na kung sini konsumsi ijo bari long kung MDC ban ong e ba ka parti UDP
kampat don ya unom ikmat lada kerani garib hoi lewat mangaru wa arajar pra ngajuk kum MLA naga tiket UDP tiba ike mulong ru mo kandai spak kandai pra ijok naga UDP naga nega umroi konsumsi nang tai majidi rembai arajar pra ijok kum MLA naga tiket UDP jongka jirang konsumsi mo kum ki MLA naga tiket UDP ba naga arajar kandai lele piniin ba barok saukli ki konsumsi pinong ya ka umroi ru mo ujok ba hektar marwin sorry kani udok sorry ha ujok ba Fabian Londok naga mahuti ujok ba hotel pomsyong nang ta naga nongpo ujok Dr. Bom mo yung Dr. Celestin mo Londok ba naga jirang ujok ba artis rani ki job naga tiket jong ka UDP habaro saukli ki konsumsi bat ka ngisyo bat panpao jing sungu kan ai kublai kerpang ya gi paiba nang sinong jong gari boy district kilai ai ya kata kajing kersian daga bakisenya baga parti UDP ka don sisa ya kata kalawi nadu gitu por ban ai ji sekri dan yang kita gari bagi jek bener hendak jingkau ki don parti yang kita sispa arfu ki don sisa ni kim don ya kata yet to be verify kita nomor balai nomor ba ka kerteng ka don Henry lagi tagi try bedon kerting kitip ni kim tip ya kata ngim la ban ti ngimpat la ban persisai kata ngin sa budin ngin sa pet pade kino ki balong sisa ki bom long sisa den rei kar kom perkat pade nak mentak kan po hadin kila mi kini gi ki ai kapade ban ja kan jam bai pinam la ban mo nginam la ban kan ya noi no ru mo nginam krani kan no kuno ka ba ban yalam ya kata ka mo ka ban kata ya ka sentimen jong no keban penmong keban pensusi yano ino nginam kreni kita kintin ban ngim sudai ban kren ban penpau iku kita gi mulai tang ba kadika ka duty jong kanika kamram jong ka parti jing yang ne banang ne shakamat ngihaban ya gear up kan ya kan ngihaban perkat thamai ni trace na ni trace ham na kamta kan ban ngidan kala wei ba ke don ki ba ong hang to ki ong ba kanong po kanom la ban penmi UMLA ba job who knows Pinam la ban tip ban predict lupa ya ka future. Kalau menolak les de arajar arfulai, kandidat jong UDP na nang po, de MLA jong ka nang po konstitusi mano bala ban oi kata. Kajing mi kubon ne kajing resign jong ki laingot ki pa ko kubon. Kajing kam si pa ko ni ham verify kata ngap present isom meeting mana nian. Tu ni pe kajing sia kalong ni ya. Lagi PE ba arka hatur nyau tarik mo nginang sudah pelong yang meeting yang soha ya kimo jiran kiwan so seperti dan kawan si milarai mo after meeting bangin tersengkan dia ke parti bangin show ba bro santli sit ngin pen feel candidate bangin expect ba harus pai ba ukesan dia ke parti belum juni ko district ngin ada tien bangin job ada apply sansit ladaka naik upra ka jahintia ka kalau apa job nyosi mo head history entah kali kapali sudah kali pun ngimban MLA ngimban misi but still ki brio ki nangwan johan si kapadi ini ki bakal ngelawai kapadi ini to piong itu jimi lengot ka kata em ka parti haging syam jonga kanong kata namar ngingit ki pai ba bisar kata namar ki bat kapus be ha parti ki kwa kapus ke bahe hari ka kambat kampung ke ba ya hak dul ka parti ka kam ke kita ri galong persya ka parti kadang ipai ada kat pra pulang balong 40 bahe apa ga haga parti tabang anak pelong meeting awe ke jingelang joka parti tabo uno kit kam Ahmad do joka parti jongi udan do uni MLA pemerintah pom sning dikum no kanong kata ga parti I do not see but it will affect ya ka parti we have good prospect ka jimi ke jongki kala pli ke jingkang ya kiwei ki bandung maki don ki beri ki ba don sim cha ban ki ka parti maki don ka level ba to be elected hila ban job lu hana ilama hidon ka tu ki hiding pingken tingi ngena perhat bangin syukos ngin don ka mod disciplinary committee ban take up iki hara ya bangi perhat bagi persen barang mak district yo nai ngin ka hale maki pat ada ploy no ban ya ngera kata te kala persuk ngi ba ka jingmi jo ni lai ngot ka pli jing khang ya ki bre ki bandrong sa pati tingam pa matong iti modo bandrong no kajingkan galaya nimsyam na sultan mo presiden urop niya sikuman nilai selok biki perlok ki badon sya ka
prospek menjawab nilai selok bagi but hopefully mo mulai melon kisah pau iki kamu ini ni mentang ngim ka mendisclose ngim batai lagi bono kan polisi ke strategi dengan parti ada yang ngidon kung ka parti ngidon lagi dengan strategi apa district ini on kung ka strategi dengan parti baru jadi jalan ngidon lagi district ngidon lah ka jong ka but terekam tinggal i ba arpor pulai kan di history sia ka jalan ini ba barasan ngut ngilak bencok